khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ale, ale, oh, oh, ale, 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 ale. Ngin ïa shad, ngin ïa shad. Tang mar ïa mih ki bnai bar bar baroh baroh ngi sngew pashad ka met ka phad ki kti ki kjat ki shu boi tait. Ban ïa shad, ban ïa shad. Wan man na jan na jngai na east na west na north na south ngin ïa shad. Teng teng hapoh sngewbha ngin ïa muja wat ki tymmen ki sngew kumba dang samla. Wan man na jan na jngai na east na west na north na south ngin ïa shad. Phi ïathuh ïa ngi to ka jingrwai jong phi ka ai kyrteng kumno? Ngi ai kyrteng Bnai Barbar, ki bnai barbar. Kaei ka jingmut bnai barbar? Ka jingmut hi ka long ban pynshongshit ma. Hooid. Ha kine naduh ki bnai barbar, September shaneng ngi la. Oh, ka mut haduh September shaneng, haduh December ka mut ki briew ki shongshit beit. Hooid, hooid. Te lano phin pyllait ïa kane ka jingrwai? Ïa kane ka jingrwai ha ka 22 tarik, ha ka por janmiet to. Kumno baje? 6 baje. Ha channel? Ha channel jong nga hi, ha ka Lumsom channel. Lumsom channel. Te phi lah ban ïathuh mano mano ba rwai ïa kane jingrwai, mano ba shna jingrwai? Ïa kane jingrwai la rwai hi ma nga. Hooid. Roping Larniang. Te compose hi ma, da ma nga hi kan. Hooid. Te ïa ka, ha? Te kynthei ne jingrwai? Em, tang marwei nga rwai. Te mano ba ang i kham bun bha ki briew hane ba shad, mano mano ki ba ang i bun bha ki ba ang, hynrei ngam kynmaw kyrteng ruh, hynrei ki dei ki don ki para shnong ki don na Shillong ruh. Oh, na Shillong ruh don. Na Mawlai. Hooid, na Mawlai, na Lumparing. Ha ei jaka ngi shoot ngi rwai? Ngi shoot ha Umsning. Umsning. Mano ba shoot? U shoot u Bah Kitwina Nongrum. Gupta ma. Hooid. Te mano ba dei trai ne ka jingrwai? Trai tang ka dei ma nga hi, hooid. Te to kyrmen ba kane ka jingrwai jong phi to shit. Hooid, hooid. To ba mynta ka ki ong ka don kane COVID-19 ki pat shah ban picnic trai ka don ka jingduhnong ïa phi? Ïa kata ka jingïohnong ne duhnong ngan ym kheiñ shuh ïa kane ma. Hooid. Ma ka jingmut jong nga ruh nga shna khnang ïa kane ka jingrwai em. Hooid. Long kum ka dak ban pyneh rngiew ïa ka jaitbynriew ta. Oh, ma ngin ym kheiñ ïa kata COVID-19. Te mar mynta kam don jingkheiñ shuh te nga la peit shuh shaneng. Ka dei, ka dei. Mut ong i u nang tieng, mano ba nang tieng ta? Kata ka nang peit paidbah tam salia shuh i ta mynta. Te ta kata rai mo to na ka liang jong phi kaei ba kyrpad ïa paidbah? Na ka liang jong nga te nga kyrpad lem paidbah ba sngewbha kin ïarap ban ïa share lane ban ïa support lem ïa ngi kan. Hooid. Namar kumba nga la pynpaw hi na ka por sha ka por. Lada ki paidbah hi ki support ïa ngi. Long ka jingsupport jong ki ïa ngi em. Long ngi ngi nang lah te ban kyrshan ïa kiwei. Namar ngi khot ban ak album video kumto ruh ngi sap siew da ka dor ta. Long ka jingmut jong nga ruh ym dei tang ma kwah shimet ba nga kiew. Nga kwah ba ïa kiwei ruh ngan pynmyntoi lang. Kata hi. Te khublei shibun ngi kyrpad ba ïa phi kan ïa juh. Hooid, te khublei shibun ïa phi ruh kumjuh. Ale, ale, oh, oh, ale, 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 ale. Ngin ïa shad, ngin ïa shad. Tang mar ïa mih ki bnai bar bar baroh baroh ngi sngew pashad ka met ka phad ki kti ki kjat ki shu boi tait. Ban ïa shad, ban ïa shad. Wan man na jan na jngai na east na west na north na south ngin ïa shad. Teng teng hapoh sngewbha ngin ïa muja wat ki tymmen ki sngew kumba dang samla. Wan man na jan na jngai na east na west na north na south.